Hatu pisngo ba pila lepop, bat pila du jingkermen. Kajing keli, hatu kajing map, kalong kabala. Kajing penrem ya kapop, kala banyala mingi, syaka jaka jong kajing sngo bangim la banyarap, bat bangim don jingkermen. Kajing sngo le ran jongi, kapen shoy yengi, ban perkat ba om don manu manuru, kam tam ublay, ubala ban map yengi. Ngila ban sngo lungo, kumno nginla ban ya chakman. Kei kajing kermen, kabala ban don. Hatu pila jiyo sngo ba ublay ulong ublay uba map. Hatu pila yo sngo syapang kajing iet bakrau jong u. Tungin sedang ningkong daka kubor babha. Om don manu ru kiba palat ya kajing map ublay. Wat la pila le ayu ru. Pim shem la pen ken ya kajing la jong ublay ban map ipi. Ka Bible kaya thu yangi babaro ki briu kila le pop. Uway pa uway nangi uday hok ban yo ya kajing pen ya klan bam jukut na ublay. Wat la ka pop kalong kumno ru. Ublay bishar yangi hatu ka bha jongi ka kam he banya ka sniaw jongi. Henry hatu ngin pediang ne ya ka lenti jing pen jong u. Ublay ulat haw ya kalat ban map. Om tang nakabenta kat tu kat ni ka pop. Henry nakabenta baro. Om don ka pop ka ba ublay la ban map. Wat la pilale ayu ru. Ublay map yapi lada piwan sya u da ka jingeng. Kadon tang ka way kalenti jong ka jing map. Ublay map yapi namar ba pikular ban le kambaha hakasien ka babut ni namar ba pipen bed ni namar ba pile yaki kambabha. Map yapi namar ujisu ulasiu yaka kuna jong ka pop na ka benta jong pi. Ujisu ulong ublay ubapura bat ubriu ubapura. Ulalong uba klem pop bat ula ka jing ka bajanai. Henry lasa nar pna ya halor ka ding pna. Ulayap ka jing yap jong unong pop. Ka Bible kaya thu yangi na ka benta jongi lapan long pop ya uba klem tip ya ka pop. Kenang baha ngin yo long ka hok ublay. Ujisu ula shim ya ka pop jongi, kenang bangin om don kam ban kit ya ka. Ula le ya ka kam bat ula siu ya ka dor, kenang bangin yo ya ka jing map. Ngitip ba ujisu ula kren ya ka jing shisha, bat ba ka jing kenya jong na ka benta jongi, kalalong ka bat rekam, namar ba ula mi pat na kibayap. Ujisu ula yap bat la tep ya Henry lapan mi pat ya hakamet syaka jing Ujisu ula job ya ka pop bat ya ka jing yap. Ula penlong yangi ban om sakut haka pop bat jing sngo pop bat jing sngo le ran jongi. Ula taulat yangi ban lat na ka jing du jing kermen bat syaka jing ka basisha. Uterwa ya ka jing map yangi ladangi bu ya ka jing shanya jongi Hatu pikwa ban yo jing map na ublay mentaka sngi. Kumbala batay, kajing map, kalong kabala lingba kajing tray ujisu kris. Henry ngila banyo ya kani kajing map, da kabangi pa na ublay yaka. Da kajinget lingba kajing duay. Do dem hakijing duay, bat tunget yaka hakadok no jongpi. La map yapi, la penlong thma yapi ha ujisu. Bat pilalong ukun jong ublay. Ai jing ya ro ublay namar ba ula pelat yapi, na ka jingkit jong ka jing sngo pop bat jing du jing kermen. Iwe yo anis, iwe dukat pakandai. Ladangi plai ki pop jongi, ulong ubayai ne bat ubahok. Ban map no ya kita ki pop jongi, bat ban pen kuat yangi na ka bam hok baro. Episos iwe dukat bahnyo. Ha ubangi yo ka jing siu spa da ka snam jong Kajing map ya ki jing palat jongi. Kat bakum ka jing kenrei ka jing ai jong Sam lai puar dekat baningkong bat baar. Suk uta ubalayo map no ya ka jing palat jong Ubalayo telep no lin ya ka pop jong Suk uta ubriu uba utrai nyau shu ya ka jing bom hok Bat uba haka mensim jong don ka jing syukur. Episode saw dekat balai puar. Bat tu pinlong ru ki balik sebun paralog ki bajam nut.
kibayai map paralok kumba ublei ru ha ukris ula map ya pi. Matthias nrio dukat bakat saw bat kat san. Naba lada pi map ya kibrio ya kiringkang jongki ukpa jongpi ubah beneng un map ru ya pi. Henry lada pi map ya kibrio ya kiringkang jongki ukpa jongpi ru on map ya kiringkang jongpi. Isaiah san pusan dukat bahnyo tu ubaman un no yala kalinti. Bat uriu bam hok yala ki jingmut. Tu un pai ru sha utrai te un sngow sin e ya u. Bat sha ublei jongi namar un map par. Kolosai iwei dukat bakat lai bat kat saw. Ubala pelat yangi nakabor jong ka jingdum. Bat ubala penkendria no yangi syaka hima jong ukun jong ka jing iet jong u. Ha uba ngiyo ya ka jing siu spa jongi. Ka jing map kin ya ki pop jongi. Kublei pi baro paralong ya ro utrai.